kubor na kashlem jong unong san hima. Kumba ka jing pen kre ya ka jing yele kai ka bala rim tam ha ka Asia barok ka wei ya ka bala tip kum ka Durand Cup kan long ru ha nong ba shlong bat kum bala yo i bagi jing pen kre ki dang yat shakman Henry ha gini ki sngi ki bala dem lami ki khubor halor ka jing shat hombor jong ki kat to kat ningut ki bar jela ki bawan ban tre ha JN Stadium Polo ha ki khat jong ka KSU bat kham hadin jong ka niru kalami biang sakawai pat ka khubor ham saya kabala pensap riang lengba ki rensan social media kabak do persya bet ya ka seng KSU bakala thombor biang saya uweu nong trei barjela ubanyat rong hagawai ni ki jaka trei hapo kecela Meghalaya kumta halor kani na kaliang katanat pulet kejela khnang bakanam dan kanu kuno ka jingya snotho bakala bat wan ra ru ka jing sngoya pherjat ben reu mentak sngi ka khalai tri unai tung arjar ar pusau kala pensyai pa ba halor ki durki ka bala sapriang da ka ba ong ba ka jing keno persya ya ki kinhon seng bhalang ba ka thombor ya ubar jela ubat tri bala kat kum ka durki ka bala penpau kalong ka bakala henry ka jingjia ka bala pau ha ka durki pat ka dei ka bala jana shabar jongkari India bat ki reushim kabu ki yale ban parya bat ya lambak layu pat ba bakin mi ki jingya kin an bat huri hura